Kublaya pi baro ngade imarina kasinong try jonga de na like tera ban ngapdiang Sngewbha pi baro sya kani ke channel jonga like tera root kanir kade ke video shaphang kumno ban poi sya France Bynta baar kum kinong trei kam but nga sa batay pad hakwe ki video kumno ban poi sya France da ki way pad ki lynti but what ya klet bantip but up kimi lynti Kuat banyak kama France. Alih ngan ai kam ya pi. Pi miangit mo yang Pi tarai ngamla ne bandek kumta. Hooi pi ngala tangba. Tang ladang adon ke company la jong. Ne ngadai ka klet ne ka boss. Jong ka sentri kam hang ni ha frat. But shish pi Sngewbha. Ngadai no tang inok kimi basyong haye. But they tang ki company but ki sentri kam bahe. Kibala ban ai kam but ban sponsor visa na ka Bynta kinong trei kam jongki pila ban syambun kibriu na bari kibawan trei hang ni France but na ka Bynta kani ka sarkar France ka ju ai kiniki work visa ya kibriu ban wan trei hang ni France kumba shisnem arsnem laisnem sansnem but what chipos nem ropi te na kata kadaw ken Kidai tang kini ki companies ne ki sentri kam bahe ki bala ban pen menjur ya ke sarkar banwa ya ki briu na bari namar ki don kam ya ki bat kumno pat pila ban yo kam hakini ki company dei tang lada pidon ki kerdan pule bahe kum ki engineer ki scientist ki researchers kum ta ter tang ba kin namla ban sponsor ya ka visa trei kam ya ki briu ki badon ka kerdan pule ka bakham duna ne ya ki briu ki batrei ya ki jing trei kum ki nong shna yeng ki office assistants security guard ne ki restaurant servers te ko khanaret khana samla yai minot but trei shitom ha knang bapin poi shi ki kerdan pule ki basedrong wat ya lap miet tang kapet mobile phone mo barasisngi Ang ba like no lada pipet ya ka channel jonga mo. Pitip ni kinong India ngidon bok ba namar ba ka France om kiwe pat kiri kapediang ya ki degree na ki jaka pule ki bakampau kum ki IIT ne IIM ne na ki university ki bakampau jong kari India. Syumudur ba pila don lepa ka kerdan pule ka bahe ba but pikli ya ladi kumno pat ban yo kam ha France kajubab jonga kalong bapila ban lek bet ban apply sya kita ki company ki ba phikwa ban trei tangma umdekin ban wan bet sya France ban apply ha kini ki company ngamut ban ong ba pidei ban apply directly ha ki sites jong kini ki company bat kini ki sentri kam bahe ken pitip hiba ka pertaimenta te kam he syu Baro ngila ban yo jingtip lamba ke internet ka France kalong hajan ba pat ki company jong ka France ro kim chenga shu ki ju hi ki website ngila ban yo yang tu pat hang ni nganya thu ya pi kawi ka buit mo pitip babun ki French company he India lada pis ngotenat ban trei ki kam kali pila ban trei ha ki company Renault but lada pis ngotenat pat ya ka sport pila ban trei ha ka company Decathlon But lada pis ngotenat pat bantrei ha ki line beauty pila bantrei ha ka company L'Oreal ngatharai fiatip baro bakadon ka French company what ha Meghalaya ro kabade ka company motion kabadon ha ka shnong shella Shisian ba pila yo rung bantrei ha kini ki company suki pat Pidai ban persyang bandon ka jing yadai bat ki headquarters jong kata ka company. Kani kansa kampen sop yapi ban apply sya kini ki company ki badon ki headquarter han ni ha France. Kabut jong ka biang ba em. Toto ngatip ba lese dan na piki bam trei po jong ki way pat. Pikwa ban trei like luot marway. Kabiang bet. Lada dai ha kata ka rukom te pila ban tao no la ka jong ka company. But let business no bat ka France
But nak Bynta kane pihak ban wat bnia. Khaïi mo ka baki French ki ki kuat bat ki don kam. Pitip ki beri hang ni France. Ki amare bat ki ya bit bahaya ke fashion. Te kacing ajeng mut jonga. Khaïi no api ya ki sai rusom ne ya ki jain rendia benala. Nang tu na Meghalaya shanisha France mo. Nong France ki dai ru ki beri ki bamare apa hadian kini ki jing slek mat ki ban penek ya kerta. Ngaju perkat bun sien de ba. Let's say ka Meghalaya kadon ki kenja kan bat ki ba kerpang na kamta kane ha ki klau berben jongka. Lada dai kum tati ngila ban yo shibun kapisa da kabadie kum kini ki jing slek pniang. Ngasem ro baki French ki wat ba ya kita ki kenjamar mata ki banyar bat ki ba nella ba. Ali nampan iaphi. Pet yakini ki iflam dai. Tang ba ki Sngewbha. Ki French ki smurtanat ba bantiet kum kini ki jat. Wow, kajing ibang kini ki slasha babunjat. Ngadang lak masmai kata jing semau ubi. Hangne ki brio ki smurtanat bantiet de ki slasha ki balak klet bat ki jing tung baper. Wat ki sentiu ru. Pet ki sok nyam trabarit lenchun jang ka Brazil. Nampat jubam kum kini api. Bat ngatarai ngin la banyan jor bat ki sok nyam trakasi. Kamtam lele ki sok nyam trawar. La dai banyak khaïi no api bat ka France. Ne pi ong Kumno. Pet kini ki sok piang ngala thiet. Tang ba kim dan jing mat pi. Ki bang ki tu ki sok piang ni India. Ki sok trun bawan rak na kiwi ki riro ki long kum ju hi dan jing mat. Bang dan kasap khaïi te ngala rispa kata. Banya khaïi ya ki sok trun bathiang jong ka boy. Kui pat ki marbam ki bala banya jauh bahasa ni te ngatarai ki dai using usinrai usok meret le se usok men kan rakot ro manu bala bantip tang ba lain no katung rong bai pi bakadon kajing sama bakerpang wala kata man wala bantip namar shani ro pitep kidan kas cheese ka bas ma bah mane katung rong bai ro pitep shisin ngayo shong bos bet ibri barai kata ka cheese ngaklem la shashu Nadap hidan ki jengbot khaïi pateng ki babyang ba rengkat kasap khaïi. Pila banjob banyak khaïi bat ka France. Tang ba nak Bynta ka nepat. Pin sa don kam. Ne ka paralok khaïi hang ne France. Man penyat yo ya kini ki mar ki mata. Bat wat klet ho ngadan hang ne. Ngala ban long ka paralok khaïi bat pi ladap hidon kam. Tang ba tang ladap hi kwa ba ka business jong pi kan yat bete. Pim dai pi ban trei bat nga. Ngam dan kasap banyak khaïi kamtam lele ke bayadai bat ke pisah. Bat nak Bynta kini baro ban wantar hang ne ban le business kadon kawe ka ba dan kamtam ka ba pimdai ban klet namar kani kan sa iarap bahaya phi. Bat ngatarai filaya tip hi banga kran shaphang khaïi dai. Bat kata ka dei ka Katian French baro ki kin sa kamsuk bat kam yat bet. Lada pi pena bha ban kren ye kene ketien. Bat kam dan jingge bapin hikai na du menta. Namar ki bun bha ki jing hikai ye kene ketien. Lymba ki YouTube videos. Sakawai pat. Dai bantip tang ye ketien mo. Nrai fi dai ru bantip shaphang Kumno ki brio ki hangne France bat ka culture jongki. Te nak Bynta kane pihak ban pet bat subscribe ha ka channel jonga. Like Terra Roots.